Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kikertong jongga United Democratic Party uba Pius Marwin bat uba Jeslan Roy Nongsit naka 26 Langren District Council Constituency bat 25 Maukerwat District Council Constituency hakalai puitrik ukalalingkar arajar apusan kilalet ban pendap ya kajing tap kerteng hakmat ki returning officer ha office jong Deputy Commissioner Southwest Khas Hills District naka benta ka election MDC Syaka yang dorbar tauan jong ka KHADC kaban salong hak arpoi trik rumpang arajar apusan. Ya uba Pius Marwin bat uba Jeslan Roy Nongsit lasenran lang da uba Renikton Lingdo Tongkar UMLA Kamau Kerwat uba Gigi Bung Snaitang uba Robert Jun Karjarin uba Enbel Lingdo bat kiwe-kiwe kinong yalam bat kinong kersyan ke parti. Tama masa itu nak buat berangut lak mau malam-malam. Hakabom. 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 Snem tam ke ba nalong kumu MDC ru naga langrin konsumsi. Di hak ni kisau snem tam hot ni suthuk ba po Khasil hi mun habai dei baka district council habai dei baka kam MDC kam dei ka bangio scheme ke ba bon mo dei kum ka scheme ke bangio MLA ke bangio bet manau snem ha ka MDC hak ni kitam hak cinginam du ka parti ki cungi po ka district council hak ni ki sau snem tam ki kam peroi hi ke ba nyimpat ju UI hak pon menchua kumu MDC balale atau langrin konsumsi hi kaba sibun ba kumba filasaki kini kisnam ki kor ki baladar ki bengi lawara sibun ki kamperoi habai dai bat kasnong kathau hi baro kawai apo konsumsi i bagi ki MDC ki pa yalam hagi ki por kum ki setting MDC ngai bagi maki ki ron phai biang kapor bat ngati kena ba haknika isi kemuta ba kapati ki jumi apo atli ki autonomous sekosil bangin dan hakmat penyelamnya ke isi. Ya ka nongka performance nongka GDP berok kawai hapo HDC nongka bakala memban wan hapo porsi. Di kumu nongelam joko parti bet kumu mau mikmat joko parti GDP badai kumu MLA bat isi. Hawi dei hi bat atli ki konsil mo Center Hills bat ka Khas Hills konsil. Kapati kecungi kadon jikaman bro atli penjalam ya ke isi ha kenika gedi ke pemerintah kebangi i bagi langrin konsumsi kebangi rani kor konsumsi habangi sang kelangi apo ka konsumsi ma pistu ka langrin konsumsi kan kor konsumsi ka long konsumsi ke bahe ke bayar ke ba ngie kre jak beriu ke ba ngibun de kecing pai kecungi ngapat i ba hakano kecaka bangi don kecing ile kat bangi pai ke bud ngiat ngiyang ngilum ngilang bedi tang kapati ripi kecungi haduk mentah haduk mentah ngapala ben ongannya kun benno hakano kasnong ke bangi don kata kecing ile hakano ka ere hakano kecaka ndekat ke bangi pai ke lomba ka parti kecungi ngis scam lut parok nanganduk kinong kersan haduk kinong ilang konsumsi kumu MLA ada langrin konsumsi kumu MDC baki pejbak ki la sakhe ya ka kam ka bangi la trei ngi lawara ya ka roy kapar na kata ki babon ba ki bentah langi pai habar ambarok kiliang te ka cinga janti ka cungi hakini ki benai baladap ka ba ngaye phliu chumut amala ki son amala ki primary unit amala ka kasnong ho jase kadon katukane hakini ki por ki baladap hendrei enda ngilai declare yang ketong kum MDC ba yale biang manga na kalian ki pejba barok kinong kersan jok ka parti ngampat i batang ha kanu kasnong ka ba kila don kata kecing ya pher cimut ne ba kila phalo laki phalo sene satai ndrei ha kacing ya ki jungi ba barok kinong kersan
na kisnong hi berokoi na ka konsumsi hi berokoi ngidon ka jinya teli bat na kalian kejong kiru kamton kata ka mansem bakin don kata jemut shane shatai mar ki soto ba kai ka kam ka ba ngila trai bat ki shane scam ru haka jingelam kejonga bat ngakar men scam kumbang ala ong ban biang sisin ba haka ni ka election ke pemerintah ba ki pejba ki shane chispa na kantah ka kanika ndisi election bat chispa persen ba impoi pecha ka thong ya ka jingchong thì hai cái này chúng ta phải cùng vào thì đằng đây MDC thì hai cái này không kịp chúng ta phải đi thì đằng sau đơn chỉ cần em bảo cùng cho biên này cái election pi haka jingai nanti ke jungi haka ni ka election ke pemerintah ka pangaladap keren ru ani ki ayo ke baladap ka jingkermen ne kumbangina ong kumbang don jingkermen sispa oke ke banga ong ta ngai skep kinong ilam kinong kersian kiai don kat haka ni ka election ke pemerintah but ngai ru bana kalian kinong kersian baro bagi skep jemut de idon ta jingkermen ba impoi beja ka thong ke jom Nagaling juga ya kini ke election ke pemerintah ngasngau ba ke don ke jingalam ke pla jong nong thau ha ke ba ngaliyok lat na du ba ke parti kala ibit inga ban long candidate kat bangaya serum seneng ha ke bangaya kendo ki snong ki thau ki nong trei jong parti bat kum jo ki parlok ke bajor kala don sibon ki ba laai ke jing kidbok kerwiang ban Krishan hagani ke election mar kata ngaso ba kamdon kan uno kecing so artatin bang di ban job ke election namar ni don rekat baru MDE haga ba ila trei bah kum ke parti ke kecing alam ju ba nik kum MDE bat negeriang jungar ngalai persangkat bala ban ya trei kat bokot lai bor buj haga ji dei bat ki pai ba ban ya rung mi ha ki snong thau bat ni thu ba don ke jingi ni ke pajba bakin ai ke jikirsian ha ke election ma ke tang so ba ka long ke ba so scam bangi de ban job ke election ban long ke MDC ke bekong san ke banga da don jingmu kalong ha ke ba kum long in wanra ke song suk song sain ha ki snong ke thau ha ki hima ha ke ba ui ba ting ting ki don bon ki krum ki snong thau lagu nongan persang banong ke channel of blessing naik ke benta banmara ke jing ya tuli ke snong thau khnang ba ke roi kapar ke de ben yaj bet yaj renti ha ke badi bet ke sinchar khadar ke snong thau ba ar badi ke ba ngayu i ha ke jide be ke discount ni rang don cham sibon ban nang pen klan chu chu ya ke riti ke dustur ke jongi agak balak mungkin nam alat tan ban chule kat bamon ni ka riti kastur kasi jungi nama pingteng ki don ke besim ke bu way de kum way kani ngai i ba ka don kambe ke discouncil ban streamline ha ka kumno ba ka de ban nong wet tang ka way ka rukom ha ga ye dai ba ka jaj ka khong ha ga ye dai kat bat ki bon ki riti ki dustur hoj ki riti ki dustur ngi don ke ji per ha ka la ka jong ki jaka ha la ka jong ki rukom long hanrei laku no ki deban don ke jing renti kenang ba kanam di ke cuma ke bar pedi ke bangai di ba ha ke ji dei bat ke roi ke paru ha ke bon ki jaka ngi i ba ke don ke jing yale ke bateng teng kham tam ha ki konsi MDC la ke jong MLA la ke jong ngai i ba ke don ba ke jing ya klumar jingot kamtam ki pajba ki ya kersian na jong jong ringa kne nanti ba hang ni hamau kuat ki jongi ba dakaba ngan job manga ya kani ke MDC na ke jo ke parti ha ke bai MDA ngi don ni so scam bangila ban ai ki jik sikri ke ba khamha nam ta ki pajba ha ke ji dei bat ki kam development bat ki kam penroi snok penroi thau bat ka balai ke bang kwa ban bo ngayu i ha ke ni ki sni Hagi sia ke kam MDC kalong ke berit manager bat ke kam MNA hendrai ngala mudur halamarway bat kumway ni ki stakeholder hagi di kisnam ladam haga bangai ladon ke jeng angut kam tam hagi ji dei bat kini ki kam juma kai puthe ngala kut jumot
pada kalat kepli menganong kum MDC desi haka bangin yalam nanti tangkum unong yalam nanti desi pisau tu bagi skim MDC kalong keberit handringa kmi nanti dah bangin don rekat badu MLA na sos kam bangila man penkaladur ya kini ke konstitusi ke jungi haka bangila man yalam nanti ki kun samlah ki snong ki tau kumno ban promote ya ke tourism sector namangi i kini ke jika jungi bat kum jur wat haka ni ke rikasi ke jungi ngimdon ki industry ngimdon ki ngimla ban yoklat ki kun samlah jungi ban su ya ki kam ki jam light na ke kam sarkar tinggi so thu baga kam sarkar kalong ka hadu kata nama kadon tang khendiat an ong ya kini ki kon samla jungi ki belanang lastat syanungin pha dari kimyo kam sarkar ban ngai i ban halor kene ka tourism sector kan de way kalat ku mengitip baga tourism ka de ka industry ka he ta ma ka perthai hanrai ni hang ni kadang long ka berit habagi ni jor hakini ki snam ladap ka khmi renti ba hakini ki snam man bangin ya trailang rekat MDA haga bangin create ki awareness program fair kumno ban kinang ki samla jungi ban sedang ye ki kam tourism la kalong haga ban set up ki homestay ye ki guest house bani ye ki tourist spot ki fair ki bangin i bakadon ka potential hapo jungi ni konsi jungi ye ka jingkut jumot kalong ba kumno bangin nang la ban penklan susu ya kirti sinsyar kamtam hagaji dei ban kampan bhaya ka jing don jong ki bobon kini ki riti traikam hakane ka khnet ka ban riu jong ka sexual ban ngi i ba yakane le se nadu ka ba reverend GGM ulawanra hakane ka riti sinsyar gri India ngi i ba halendat jong kadang don bon ka bangi haban pule bnya kumno bangi nang pen klan ya ka kombat ya ki riti ki dustur bat khamtam ya kru combat khando siap namar bangi i bon hagini ki singi mata ki mi ki chungkulmar wat ki kor ki jaj ki biadon khambon ka khando siap ban ngeng skam da kata ngin la kumno ban fulfill haga bangin la ba ka jaj ban ru jongi kanang skam khamtam hagar combat ya ka khando siap ta ki mat ki kham kongsan oi ki don ki weipat ki mat ki ba ngaladon jimut haga kumno ngin la ban ni trei haga jide banong kum MDC jong kadi kadong time lada kalat kap di dengan job kadi karisan jong ka parti UDP nana nama keruat ngapan pau ke jusukmen tapi kipai ba baro balak bani i lamba kadi ka video bangi layo yo kandidat ubala biang pura ka kata ubala biang pura ke sempang bat ngidon ke jikermen ba ba kinom mobil lada ki jet yo kandidat jungi ba jaslan rodong se ban pelong MDC yo kuma keruat konstitusi ni la sei yo ne kandidat da kejikir kle lembar ngidon kejisania ada ni kebangal yo i ya kajing ya jog i ber pajba hakni ki absan life husnam hakaji don beta ka politik ngila yo i bahaya i ber ngila tib bah pajba konstitusi ber ngis kam pajba kinnom don kono kejing adatin ba kinnom sania i lembar yo i ber tib bahaya i hakni ki absan life husnam hakaji ya jati politik dei weni ki rong ba yo kejisania kam tami kawai ke bagi tip bar khot kalong ya ka jingkloit musim ha ka bagi jiya kren harum hanang man ong ba ka jingkloit musim ban ai sya ki pajba ban ai sya kilo kijor ila yu i ka musim ha i tingi chmi nanti ban long yo lat ban long kum nong ikmat in la ban le kham ha ya ka jingkloit musim ka bagi yu i ha ka ba impan long nong ikmat ru ta da job ke besi ki pajba ke jo mat ya ka jing bah jong i ha ka ba ai ba kanya ne bat kanang kham ha syu kan kita ki tin lihat ya bang ai kublei bat ngatin bakru yang ya kandidat jungi hang ne ya ka ba in poi ya thong chi jo